Kajing puli na kitab o Jeremiah kalenong kabalay puway kadukot kabanyo kaduk bakanday. Terway jam na kajing kemen na kabanjaw Jacob, tapan jam kajing risa na kabanjaw orang batu kijaj benriu tapan bena tukan hoyero batoong tray lapalay yalau pat ya ki badang sa o Israel. Hakmi nganwan yalam ki nagari basyatay. Bat ngan lum lang ki na kidong ki bajengai jong kapartai hapdeng jong ki kindon ki mat la kit ko ka kan thai ka bapun khon bat kata ka basukha ki adon lang ka kan hun bakrau ba kin yawan phai shani da ka bayam kin sayawan badaki ktien pencengan ngan saya lam biang yaki ngan sapenya iki na ruot ki wa duin ha kalenti ka babet ha kabakin om jentut naba ngalong ukpa yau Israel badu epriam mulong ukun prang sngi jonga kektien jong utrai kesam kabashis pa arpan riu kat no ki bakrau ki kambu utrai lale ini shisha ngi las ngukmen habau utrai lapan pai biang ye ki balasap penrengkang par jong kasion ngila perkat bengila po sniu Dia kesentuh jungi la pendap da ka jingrki haki celik jungi ki ruai ka jingkemen kano ki bakrau ki kambu trau la le ini shisha ngila sngokumen te ki jai benriu ki lai ong paramaki kano ki bakrau ki kambu trau la le ki kano ki bakrau ki kambu trau la le ini shisha ngila sngokumen topan pai pat ya ki bala penrekang par jungi ko trai Kau migi wak dua hakiri basyati kitu ki babet haki umat kin seruai anda ki on. Kano ki bakrau ki kamu trai lale ini shisha ngila sengokumen. Kimi no da ki umat kira usambai ban bet ki wan pai da ka jingruai kira yala ki kham kyo. Kano ki bakrau ki kamu trai lale ini shisha ngila sengokumen. Kajing bulan ke siti syagi Hebrew kalau nong basan kadukhat kebaningkong hadu banriu. Man lai leng do rang ba ya walai jin apreng ki briu la thong mat long nong mai khmat ki briu hak mat ublei. Man terwai ki jing ai bat ki jing knyana ke banca ki pom. Ula man sngolem mi ki bom tip bat ki babakla. Na Maria uhiru la ker sodong da ke jing klon. Bana kane kata udai banterwa jingknya na kabanca ki pop jong uhi bat kumjuru na kabanca ki pop jong upai ba bat om judan ubashim ya kane ka buram haladihi Henry lakhot ya u daublai kum malalong u iron kumjuru ukre sumsyam lapan kraw ya de ba endu pelong leng do rang ba ya u Henry lathung ya u dau tao ubala ong hau melong ukun jonga mencakas ngi ngalakhaya mi kumbau la ong ru hakawai pat kajaka melong lengdo shijunom kat kum kariti jong melki sedeng kaktien jong utrai kajing pulina gospel bakoi kat kum Markus kalenong kabashipau kadkhot sau pun riu hadu besan puar kat bau jisu dang mi na Jericho lem kisenran jung u barupai ba babon ubar Timius unong krong ba madlah ukun jong utim Timius melesong harul enti bad habau liu sngeu bodai jisu na Nazaret ula sedang man perta badu ong ko jisu ka kon udabet Dois ayanga bun gilakan hit iu kipta bun sengap jar Henry ulanang kham pertajam penban ke khunu da betu isen ayanga tu jisula sange burlaong khot iu bat kila khot iu bamalla kila ong hau wat kuslai yang joj u khot yepi da ka babret bag ki jankop wala yang joj berlawan shau jisu badu jisu ong hau pikwa bangan le ayu na ka banca jong pi utawa mala la ong hau kono hikai ai bangan la ban yo i badu jisu la ong hau khilet bat la kalenti
ka jinge jumpi kalapan ko ye phi te mar kom chahi ula ban yo I mula bu di u ha ka cha kalenti ke gospel jong utrai